Pero try ai ku blai si simpat step ka bakman ka basuk fi ha ka tang jong Jesus Christ nong palim ka topik ka ban karen fi gare na ka shiti yu jokap ka jinget klam ka jingle ka long ka baya ka shiti shu jokap ka nong ka ba at ka ba khat nyo ka ngi kini kentin kum taru ka ta ka jinget lada kamdan ki jingle ka long ka baya hala di hi pengen fi kambo na ki kristan no ibadan kani ka jela jangi kani ka megalaya jangi finda i hapor ba fi pendak form haki college no haki school jungki ki saya itu religion kita untuk kumno fi pendak Christian baro anong ngiyakam bangi de ki kristan no man kran ni da ka jingiet am de da ka jing bisha man kran da jingiet man hap kran ni ka jing shisha mla mar macam apa bangadang college ngale ka ju hi pendak ya kata ka form bat atho Christian apa religion orang itu ifi bangam simdan shisha pat kata ka jinget ka bisha ngale chi jinget sang Sunday ngale chi school pen pa Rai nama ngala sotu mentai kan ga jinget ka bashisha masotu pleng ai tigi por ki silong ta ka jinget ka bam shisha ka ba kham lam sita ka jimpenim ka bashisha pi habangidan ka jinget hau Jesus Christ ka bashisha ka penim yangi balai namar kum ki bri wan yathu ifi ngilalong ki bri ki bayap namar takadau ukuran huni Kuran ni ujakap orang kata ka jinget klam kata ka jingle kalau ka bayak hala dehi. Balai ka bayak namar ngina long lupa ki beri ki bayak. Pengen pen ifi. Baro wano ifi ki beri wala ki kam kristan ki kam kumnu yel di bigidai kilak dan baik haka jingyak. Makran ni sapang ka jingyak ka baken jaman sim. Ngidai puli na ka shiti unong pol siginong ro kalau nong ka ban riu ka tukhat ka ba ar pulai. Ko namar ka bainong ka pop kalong ka jingyap hanroi ka jingay ka jong blay kalong ka jingim bam jukot da ukres jisu ubaw try jongi mot baro ubriu udan ha ka jingyap ka bakan jaman sim mlalai ladu adam ka ketin jong blay ka krensyai bakat kata ka jingyap kawan par na way ubriu no adam namar ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap kay ka ba Awan ra yang isya ka jingim bam jukot pat kadai ka jingat ka bangidan hau Jesus Christ. Hanroi ka ka bang akran ya fi mentah ni kalong how to fi dan ya ka jingat ka bashisha. Ka jingat ka baim. Ka jingat ka baim. Ka kata ka jingat ka baim. Aku bangaya ban biang ni fi ang mensya pot bangadang let syaki college. Ngadang puli ngadang kena. Adan kata ka jingat nroi hapo college ngam simlong ka sakhi Yo Jesus Christ. Akan mau ngi haki college bangidan bagi parlok. Ngim jukan mau ban apply Jesus Christ ban keren. Ngidan arpo sau kenta ngoi fi. Adan arpo sau kenta hapo ka sisngi mo. Let's see haki college ngidan nadu kendai baji mensua apa bangidang ya kena ala Islam ba. Kendai baji let's see hadu live baji sau baji mi haple mi practicals. Hanrai haki tiki por ngam jukan mau ba bangan long sakhi nakabentaw Jesus Christ kam simdan kata ka jingem re kata ka jingem kalong kabayak ni bun bang ya discuss ye ni discuss ya pat ngamang bang imdai men discuss ya pat ni balong serious hanrai mundan tika por se blai kam dan sisa kata ka jing terang ya Jesus Christ ngasukam umdai Kristen ngasuri tengan nganong fi hakato por bang dai Kristen hanrai lada jin lada kala jia ka jingyap anong fi ngam tips ka sei ngan let menta namar balai ngam small thu shisha ya ka jingat ngam pat experience shisha ya ka jingat ka bayalam shi ki jingle ka jingat ka ba im ka de ban sei ki so pengan ainuk sai fi Abraham habau dan ka jingat hoblai haba ublay pa yu ban mi na to kari jo utre ban mi na ban i na yo kari jo pa nang taru kaju haba upha ya bo nget bo nyo khun la yo tu khun ublay upha na yu ban kanya yu isa ka jingat jo
ukun ba khamar wai khat ba it hau isak ma rai ha ngat blai upha yu ban tanju yu ya kata ka jingat ju upha ban le de ki kam wong khi let me ban sacrifice ne ban kanya na Isaac bat Abraham kata ka jingat ju galang ba im bat ula ka jingat ju hau blai galang ba im bat ula tre ban sacrifice ban le ban ko mu yu Jesus Christ kai ka ba mot ni ka jingat klam ki jingle ka khlong ka ba ya ka jingat ju fi hau Jesus Christ ka ba sha kan yarap ya fi ban ko mu kan yarap yang ai fi ban ko mu o para banget nga ingo yu blai ba nadu banga syam yu Jesus Christ wo try nadu banga mat syai kan ka jingat ka ba shisha hau kala transform kala penkelai kan ka dono janga bat kala penyerap yang ban ko mu yu Jesus Christ ngam syam kam banga long janai ni rai ngai thu fi ba nga da ka Jesus Christ kam nga ni banga dan ka ta jingat ka ba im banga ko mu yu Jesus Christ no penyem ya bat habangadan ka jing trai ru manong fi ngam skol le ran ban play ro gospel bat ka syong ki la kim ngat pat ngam la ban ye ngam dan ka jing skol le ran ban play ka gospel ha ki surap ki sinkin bat ha ki bahiem basam namar balai ka ta ka jingat ka bang ama sisang nong fi ka penlak yang kadan ka jingim ka ngasko thu ira ka jingat ka ba menshwa ka ba nang le ha ki college ba ya ka jingat ka ba ngala su thu ya tin jong blai de ya khani ka dia bang akwa ban wan ra fi pa ka tin jong blai ru kai thu ni kong Henry kathat ka ba ar phuai na shitiu Jacob hatu am shim la pan ksan yu Abraham pa jongi da ki jingle men ba la kanya aingu yu Isaac khon ju ha kata ka duan me yo i ba kata ka jingat kala trei lambat kita ki jingle ju ba da kita ki jingle la panjanai no ya kata ka jingat sa ha khat ba arwa me yo i ba kata ka jingat kala trei lambat kita ki jingle ju fi mo ka jingat ka ba em kan panla e fi ban le e na taw le bai wat le so thu bakla ba ki kam jongi yani ki kam hak jong ki briu kilak ban pediem kai ga bang mo hang ni le si dan ubriu ba kham ngat hu Jesus Christ ubadan ki jinglong ka ba ma jinglong ba bha ju sho briu ka tin bo kren ba bha ju di kya ju pen kulmar shnau manau fi hanrai umpat ngat hu Jesus Christ ngam ong kini ki jingle ki ba bha ki ba na ubriu ki ba mi na ubriu kini ki marak sira jing pendiem ka tin jong blai ka khat itu na ka kam ki na Isaya na ka ba ndru sa ndriu kong ba kitu ki dei ta ki serdap jat tu dei ta serdap ha kyo ki hak jong ni ki long tang kita ki serdap jat ma ki hak jong bri ki long tang serdap jat ndrei ka ka ba kran ni ka kran sepang kata ka jingat ka ba pila ngat hu Jesus Christ kadai ban penmi pak ya kita so kadai ban penmi ya ta ka jingem ka ba shisha ka ba mi na Jesus Christ ka jinges no jong Jesus Christ kadai ban penmi ya ki jingle how to fi ko ngo nya ma Jesus Christ wa kum ni wa pi ang hanga atrai na pim jule ke ki banga kai ka bu Jesus Christ dawa ni Jesus Christ dawa wa kum no ki gospel wa tulong pi ki bakhut kum ba blai jo pi ulong bakhut tulong pi ki bajanai kum ba blai jo pi ulong bajanai hatung ni be barai si phang jing khut ni be mo si phang jing khut jo Jesus Christ ne ni dang syak te maraw pa ya kani ka ba kwa man kan pan kaba ka Bible ka man kan hina ka Bible shiti shinong rom kal no ban riu pat khat ba ar phau ka namar man ba pilalong ki maraw jong ka pop pilalong lat lut pilalong ki ba lat lut chapang kata ka hap ti uso ayu pilayok khat man kata na kita ki ai ru ya ki ba pi ngau le ran man ta namar ka jingkot jong kita ki ai ru kalong ka jingyap kan lada wat lada ni ong bangi de Kristan ni lek chika jinge sang mala Sunday malaka Good Friday ni celebrate ya ka Christmas no handroi lada ka jingem jangi ngapan kali hatung idang sakte marau ne mi po man la ka sngi ni sakte marau ne ma po ni sakte marau ne ma ka jing bisni breu ha ka jing pat ni film wi jak le ka jing kwa brai ha ki po ka jing film mo akipop ban perkhat ba ika ba brai jong ni ka perthai a loss of the flesh ne jing kwa brai ka pop jong ado hatung idang sakte marau ne kita namar ka tin jong blai ka thu ne ba wei badan hu Jesus Christ ladan ulalang jing thau batma
Henry nganong ifi ladang idang syakte merau pe kaum ni namar men ba pilong ki merau jong pop. How tu ngidang syakte merau ne maka pop. Ladang idang syakte merau ka pop. Nganong ifi nginum menut ban keran ye kiwai. Ya ka jingkala ka bomot basya. Nginum ngimdan ka namar ladang idang syakte merau kan dan ketuga mesin jong jing syakte. Ban keran sisa ya jing sisa. Hang ni ngam keran bang ong ba bangala jana Henry ngasmo tu onong ifi ha bangala Hisham sisa tau Jesus Christ. Ha bangala ma yang tau Jesus Christ. Ngamat si saya tak jing palat lut nak pop. Dak jing ai blai upan la sya ban lat lut nak tak pop. Upan la ban im kata jing im ka bay dei dur ba Jesus Christ. Wat la ngapam bangala jana. Indro ngasau tu ha bang ai nu jor ba tu ka jing im ka barim. Ala sedang ban semua tu. Ya kata jing lat lut ya Jesus Christ. Pi ka gospel Matius ka kran syai. Kong bakum ni kong kong kumni handrai haba kong kumni kong ba an kha yu Jesus Christ pai kan kharu ya ukun man khatru ya ka kerteng jong Jisu na ba on pendiem ya laki briu na ki pop jong kani kali kat kum na gospel Matius kan nang bani kong khat ba ar phawai kong nu an khatru ya Jisu bat an pen khat ya ka kerteng jong Jisu an on pendiem ya laki briu na ki pop jong ki bila yo jing pendiem na Jesus Christ wan ban pendiem me fi na ki pop yang ai fi na ki pop wan ban pelat lut ingin nagi jing sakte merau ki pop hatu fila yo mat ne ya kan ga jing lat lut na ki pop nangi syukur nak yel dia ada yang empat yo mat ya kan ga jing ai kewalawan da Jesus Christ nginum dan ka jing im ga bam jukut fi haba ang idan ka jing im bam jukut sap hai ni kentin kam dai ga tu ga bam mensha bang yong ila ngat ho Jesus Christ mentah ka jing im kam dan ka jingat ka Jesus Christ ka kran siya pang ka jingim ka ba manap sing ka jingat ka ba siya ka kran ka jingat ka ba penmikso malakas ni how to feel dan siya na ka jingim jong Jesus Christ amday ka to ka jingat ka bang yong arpaw lai pos na mensha ni kran ya ka present habang yong ka jingim bam jukut kamday tang ya ka past kamday tang ya ka present ka dai ka future mon ka kran ya ka present ru ni dem na mantau Jesus Christ ni dan ya ka jingim yo Jesus Christ ni ya dia maka hak jong kutin jong balik kau tua piswa ya hima kit nang ya hak jong bagi ke baro ai lang tam fi ladang ina dan ya ka jingem jong Jesus Christ ka ka bang ikim step ni perhak shwa yu Jesus Christ ne ni dan ya ka jing ya dai ni dan ya ka jing dua ni dan ya ka jing kuli kutin jong balik ni dan ya ka jing terang man ka jing makhu nang ikim step ni la be shwa ikam ki jam jong ni la le shwa ki ni perhak shwa ki business ni perhak shwa ki ba kim dan ai ko ka bay dei bu Jesus Christ para bangai nganong fi ko para ko ba pet kini viewers lada kadai kata ka condition ka jingim jong fi kala ka bomot dok nang fi manut banong nang ni la si ka jingye dei jong bu Jesus Christ ni pak dan ni ka jingim bam juko ngakaran ni da ka jing ie ba namar ladang impak dan ni ka jinget ka ba shisha manong fi ni dan ka jingyap maladang dan ka jingyap manong fi akhir kesni habu Jesus Christ nuan ban bisha kasolong ka kabayam katang ini namar balai ladang impak dan kai ka banyalam ini kadai tang ka jingim jong Jesus Christ kadai tang ka hak jong Jesus Christ ladang impak kop ya ka hak jong Jesus Christ manong fi akhir kesni ka dujak ding ka kadan kata ka jingyap ka ba arsin ka jingyap ka ba arsin ka kran sapang ka jing bisha jong blai ka pung ka ding am tang bangiap akan ikado in sayak barok beri banyak akan ikado anong fi ada kan dan kajing bisa kata kajing yak bam jukut kaba anong fi kaba junam na junam in sak thang kading san dan bam ju yak mendam akan anong i kawai ka artikel ba ka science ka back up ki kadang dan kawai kajing jawab hilap na sepok nyamra hilap yang ni kusan badan haka degrees satu kanung tu dah makla si kinyau spa degrees ladang makla ngalak ban makla bau tau kusan umyam katakan ding lah proof tiang ong bangin backup ya proof na jong pertanyaan mereka Bible kalau ada keren sah Jesus Christ bunsin keren sah sepangga dujak ding how to ka jinget jong fi ka jinget jong fi ka sesuatu nem ko Jesus Christ wang ta kata tenak ka bam seiso ungorno ban thang yu shading
How tu ni sudan tak kata jingat ke basalo dia. Makaran yang kini ki nong yalam ru. Ki bat ya ka kum ka nong yalam. Jing yalam ni haban keren bet ka jing shisha. Let stiki beri ki pat bak kindong. Hari kalau ada ke por ni ban kirsiu tia. Man keren syai kan ka jingat. Ka ba im ka jingat ka ba penmi so. Ka jingat ka ba pertai ka i. Nyimla nganong fi. Dan kerana ni dah jingat ngamla ban suburi yang ni ka jing sha jong Yesus Kristus yang ni ka jing sha ban buri apa ka jing tia. Mereka kata ka jing sha jong Yesus Kristus dari ban pau sha ni ban keren. Tena ban ta ka buram jong blai. Tu ni yet dal di ni yet ni dan sha ni ta ka jingat. Ka babu di kita jing le. Ladang empat dan kelak ka bamut nak ni pop ladang yang syakti merawa khat sini saka jing kelak ka bamut plai pop jong fi mata ha ni kelak mat wan jong Jesus Christ na du ka dok no ladang fidang syakti merawa pornografi fidang syakti merawa ka jing ko abrai pop fidang syakti merawa jing klim fidang syakti merawa kam aurea ka jing di kia kino ngau fi ka jing bisni brio ka jing kuslai jong jing em ru ka pop ka jing syakti kino ngau fi ka ni ka por shem ya ka ni ka bentar wan sira jing kelak bomot pla Yesus Kristus kadang gajing lat lut Yesus Kristus lang ba kani kubor udah wa ban banai fi ba udah ublei jo gajing ye kadang dan kaya fi kadang yang gajia gajing ke pai no ni pop kelak bomot no mi no na tu gajing long rem bat pai shu Yesus Kristus wa kani ka por ka ba fi dang pet kani video ngat penduai no fi bu ikhtiar syadam jo fi ngat penduai nang ni kadra Yesus kini ki para banget kini ki briu kini beri di bapak kan dengan YouTube intro aja sukodor. Kat bagi dang kelah abamut ki pla ki wan syakbat bandem taksir ban IT lah ka jong jingem intro ban ino itu bagi dah terang yang dengan jinget ke basisha itu. Ada dua yang kami intro aja su bakin lut ne gitu ki mensim baman ki batek ki mensim of pornography kan mi no na fi kong na fi ba. Ki mensim jaga kam aurea kin syak that kerteng jauh Jesus Kristus namar kadang kabor akasna kadang kabor ka kerteng jauh Jesus Kristus jauh Yeshua hamesha ubadai oh Jesus Kristus Messiah kad ba finget ka ni kapor kad ba finget ba kadang kasna jauh Jesus Kristus kad ba finget ka jing syak yam ka di fina Calvary ka jing tep ka jing lipat ba ha ba fi pla fi khat ya ka tu kasna jauh Jesus Kristus ku ba ka tin jung blai ka ali tungin ya saknya lam lama ipop jauh fi kisah ka saw han fin li kum kayo ha ni kapor na keren ya ka jing pelat lut jauh Jesus Kristus. Kini mensim jangan jing bisni kan mi, mensim jangan jing pihun, mensim jangan jing bitar beri jing mensim jangan jing bunut. Kini mensim kita tak kita syukur, mensim tu, mensim lamler, mensim jangan jing syaktir, mensim jangan jing dikia, mensim jangan jing syak. Tek merau hidrox, menawi pihak kerteng jong Jesus Christ long di balan light load, ngak keren dah kini dah ikhtiar. Nama ngak keren dah jingat kak tin jong belai. Na Petrus kau tahu bah keren ya kak tin jong belai wong keren kumbau belai keren. Ngalong tang tendong jingker kuma pet sawah ni fi. Long balan light load ya kerteng jong Jesus Christ. Long balan light load mensim baman, ngayurat yang mensim nyala tham sen. Kinu mensim jong baman hai ni ba hai ni kong ibala plai di pop. Ibalawan jong Jesus Christ long balan light load kau. Tua Yesus ingat sisa kerteng. Haka kerteng jong mi dua ini. Tua kerteng jong mi nyong amen. Ku boleh sibun bat like, share, bat subscribe dengan ini video. Pensapriang orang yang gospel. Malah dah fikwa susu ya ki jing hikai. Kontak lengba Shan dan Remai Swear. Haka Facebook ada dengan Shan dan Remai Swear. Hal tu fi ngilak banyak kontak. Filak man ai fi number phone. Ngam sem ngam semua lek ran. Ban ai kini namar balai bau pol orang slow le ran ban play gospel namar kalong kabor siapa tahu banget namar I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ for it's a power to salvation how tahu banget dengar mai aware fi makat fi la fidan kijing keli wan cepat kontak yang haka Facebook Shandan Remai Swear ngaploy ban yarak fi dari jing ai namar blay lambu ini bangin hikai nyimpen le ai kai kapor di kublai shibu nak mentak buram jong blai yaro utara